Ka Meghalaya Youth Pradesh Congress lane MPYC bad ka Mahila Morcha hynne ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakhih ha kylleng ka jylla ban pynpaw ka jingpyrshah halor ka jingpyntreikam ïa ka Citizenship Amendment Act lane CAA. Haba phai sha Shillong, ki nongïakhih na ka Mahila Morcha ki la ïalum lang ha Khyndailad, katba ki dkhot ka seng samla ka Congress ki la pynlong ïa ka jingïakhih habar ka ophis treikam jong ka BJP hapoh ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka MPYC, u samla Adrian Khan Mylliem, u la ong ba wat lada don kiba hap ne bym hap hapoh ka jingkhmih jong ka 76, shisien ba u nong Bangladesh u la ïoh ïa ka jinglong nongshong shnong ba pura, un ym don atiar treikam kaba lah ban khang ïa u ban shong shnong hapoh India. Ka President jong ka Mahila Congress, ka Kong Joplin Shylla, ka la ong ba kane ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïakhih jong ki, bad kin sa don shuh shuh kiba bud ki jingïakhih hadien habud. Ngi tip kaei ka jingleh jong ka BJP ha kaba ka la weng ïa ka Article 370 kaba ïada ïa kata ka hok jong ki nong Kashmir. Ho mynta ki exempt ïa ngi. Hynrei lehse ha ki sngi ki ban wan kin pyrshang ban weng sa ïa ka Sixth Schedule khnang ba kin long ïa kane ka aiñ kaba long pura ha baroh kawei ka ri India ka jong ngi. We want that everyone, citizen of Meghalaya, should stand up and protest and be against the CAA being implemented in Meghalaya. Well, at this point of time, I don't think we can trust the government. It says something today and tomorrow it's something else. So, based on that, you know, we went on with the protest. U kyrtong ka Regional Democratic